Ki Sipai Border Security Force Meghalaya sa Shisian Pan, kilala unpun pulam no iki kam khaii be an lingba ki jaka khapot, da ka ba yok ban kurup no ya buntylli ki masi bat ki tiar jingta jingsle pen bhabriu, ki ba shongdor palat khat riu lak tingka, na ki benta khapot ka jela. Ki BSF naka 4th Battalion hadien bakila yo ya kajing tip ka batik na kila penlong kajing khandra ha ki benta khaput bat yo ban kurup no hadu arp nyautali ki masi ya ki bala buri hapo ka we ka jaga klau hajan khaput da kajing temu ban khaii tu shapo Bangladesh. Hadien ya kini ki masi la IT no shaki bor pulit ka Muktapur ban le shu ya ka badan kam. Katba ki BSF naka 193rd Battalion kila yo ban batno ya ka wika kali pick up number ML05AC kabakit ya shibun ba ki jingta jingsle pen bahabriu klem da don satya ya ki kot kisla ki babyang na ki benta kaput ke East Khasi Hills. Katba ha ka pat ka jingkhanra ki BSF kila yo ru ban kurup no ya shibun ba ki marbam bat kiat na ki benta kaput.